Kashnong nong trao bat nong ding sning ki badai na kathan mo West Kazil district wat la kapor kalaya japring ki jingnang jing start Henry kini kishnong kidang don apreng ki jing sa din wat apreng ki lentiya ki jan kum ki jingking bat ki footpan ha ka bagi nong shong shnong jong kane kathan ki don apreng ki jing ka ba kraw ha ba ki let ki wan kham tam ki khna school ha ba ki let ki school ki jong ki ha ban ngam bat ban kam sa siliang na kate ka wa lingdo namar ki jing bom don ki jingking ya ki jan akate wa kum ta ki khna school jong kisnong nong tra ki dona pring ki jing ka ba kraw ha ka ba ki ham pan ya je kate ka wa man la ka sngi ta ka ba shungam bat le chi ki school ki jong ki kum ta ka seng fk jgp federation of khasi chantia and group people mau h circle ki lami shekhmat ban so khyalem halor ki jing kandu jing jong ki te ki atli kisnong ha ba ki le ki van bat ka seng la karbat bat dawa sha ki nong mi khmat jong kate ka than bat kum chu ru pat ujor sekipor sarkar ki bahalor ki badai pej ya karoi ka par hapo jong ke jella bari ki district baper pantawa bikin bu no ya ke jingking ha ke tei ka wa ka ban pensuk yo paj ba jong ki tei kisnong ha ka ban lej ban wan kham tam ha ka por liur ka ba kala ban ap jing ma ki khna ha ba ki ya lengba na po ka tei ka wa ban lej ki school la ni ki jing puli ki jong ki ban isau khantam sha kibor bahalor halor ka jinglong jingman ha ka bedai berka lenti ai kijat na nong trao sha nong ding sning ka ba hapan kam ya ka we ka wa ka ba ki khot ka wa lingdo ba ha kani ka wa ka don ka we ka jingking ka bala khalam no na ka jing wan jong ka ba usan ha ki snam ar hajar san hapo la ka snam te kan taru na ka liang jong bor badai kmi tempat lei di nagaliang jong ikum kaseng isno kya du kata namar ba ya kani ka hagani ka wa haban kam taki arpau lai pamut ki khana school ki bawan no ding spring nong trau man kasi ya halor kani nagaliang jong ikum kaseng di pau ya ki sokya du kata ba nibu ka jikrpar khmat jong sarkar ba ka sarkar kan phai khmat hag bele ni king chwa ba kan jia kanu jing sausi khantam ya kini ki khana school nak liang jing ku ngaseng ni karpas ki bor ki bahalor ba ki de ban le no kloi khang ban lai nya kini ni jing sausi ki bansa ngat ya se hak te ka jaka uta ku ngaseng ni dawa ba ki bor ki bahalor ba ki le no kham kloi kat bala bat nak liang jing ku ngaseng insa le ban bu da ki jing tho khmat jing ki bor ki bahalor ha we de ki ni ki jing suju ku ngaseng i berpau bah hak bere ketika jaka unde dang ki khna school ndai ki ba lek rep jing rep ki ba wanna nong trau sa pegi sa siliar jong te ka wa kunjur nong ding sning ki sa siliar jong te ka wa ki haban yakam ya te ka wa ki hak por diur kebut ba kalau bujing mah tu kata nomor ba hak te ka wa kebut ba di GIA bak poi di kendit si kum hek kemut makan sa kata adu kata yang kini simbreng ku kaseng ni dam da ke jing sokya adu kata